Ko All India Trinamool Congress kebadan minta hak liang persya kelapan kriya shibun kimat banyatai hak dorbar per em keban selongshen hau leber minta usnem. Habaya keren bekilat patai kubor u chief whip jong kaliang persya uba George Lingdo ulaya tuho bakimat ki bahak matam ki day ka jing e ki nongrep ka jing e ki kun samla bat ki wei ki blak kata ajori ka yo kokot bat ka imlang salang kamtam da ka jingwan selat ka klam. Kibun ba kawai antom ke jing du kam du jam ko ba ki beriu ki lai nyar lut boro ki samla ki jungi ki bangi kendu pom ki nong elam ba bangi le ki stong ki thau ni lai i ki jing jenjar ki jungki kata di kawai ka baar pada ki jing e ju ki nong rep ong lai keren ni kam tam ki ni ki arsnam ki bladep kan no ki nong rep ki la jenjar ba kawai ka ba asosi ka long ba kum no mi khmat na riboy bat kam tam e no umrei ka ba konsumsi ka ba ki ba pun ba ki nong rep sing lai snem kenti man haman ke dorbar ngijukan be sepang commission nak beta using naman ngilai ibu using ujen jar ba ban yo sembai using nadu batung hi ula pot lupa takmat ka don gejing e juki nong rep bas ka tu lang numno ki islam ki bladep dang yai kumba ar hajar steng lai hajar don ki por bu tamru ha ka simon ba ki khen mentau snem u hiator si spa san pho ar spa simon te ginorep ki jungi ban siu by school khon ki ju khlong using simon armon ki khlong using ki de using ki yo by school khon ki yo by examine ki khon yo by court khon bat ki we ki jing dot kam how news nam hi jing e jung ki ka long palat liang nilai keren ni kani nam ta ka di commission nam ta using le nilai keren siam pun sin nilai ka sarkar ka le kulut kam sngap de hakju ka poru hakni ka por lockdown le nakadaw jong kajing ra jungi ke bide kajing e jong rep kanu baka penbor ka sarkar bakan haban sim ki lat tenti bantur si kinong rep mo pi kum tu don ki kali ki basakut don ki pulit ki bat ki nong ki jhur don baki abu jhur ha po halti singkian ru to lahap wengno tangi jakayo ki di jaka bandi ki jhur jong ki rumyo te kum nakaliang jungi kum kaliang persyali nadu ti por hing lara e kini ki jing e ki don baka kilapen sai sor nam tau pai ba te nam ta ki we pat ki jing e kam tam ka jing mosyong phi kani ka por lockdown mata kini ki banyak taksi kamai turis mo ki bang yong bon ki lapan tip sengi ba nakadaw bom biang syuk ka kamai te ketu ka karam ba kinap siu manu bunai mo yong ka EMI ka ba ki hap siu sya ki tu ki company ki ba ju ai by banti by pentit kali ki kila sya tanno ki kaliru kum kita ki te kitu ki ba kabai dei bat ki isu jong gitu ki nong berla ki ba kapisah klempoi siki adu menta ka sarkar kamla bat pensyai sei ka ja ka kapisah mo balai ka klempoi kita ki te habai dei pada bar ka jing bamsap kani di ka wei ka bala kata ba bat ki pai ba ru kila isir khai ka jing bamsap ka baja ha pa ka jala jungi menta te kini ki isu bat ki ki dang gun pa ki mangen hap ya keren mo ki ba insara yang ha kani ki yung dorbar bat kham tame lamba ka dei ka dorban mang tengka tingin sapet ya kanu pat ka yang perkhat ka bathumai ba ka sarkar ka wanra na ka benta ka jela pandang ka benta ka jimun toy ki pai ba